Ha kajing Rakhe ka National Milk Day ka pelong man usnem ha ka arpundutore unai wing benta ka sngina kaliang ka Meghalaya Milk Processing Center ka badan hamauyong kumshi benta ban Rakhe ka ni ka sngi Rupang kumta ki baladon ne ki jaka ki bapher ki balawan banes nok tila kila aru ik khusnam Rupang shiki nongri masi ki bala paw ka jala ki jingkran joki ki bala ban pun kursi uthia ki babun bikin la ban tre kam ri masi kamta maka juk kurdu kam ka pamanta Hakani kasngi kalawan ru khina ki bapuli nek school bapher kalawai bapernai secondary school ka Grace Academy secondary school ki khna orphan age mekinong tre ha ka ba kilayo ban pidiang ikusnam chekite school bapher uba LS yang pliang director jong Directorate of Dairy Development jong sarkar Meghalaya haba ai jingkren hakani kasngi ulapen pau ka jing songo shibu ni kinong rep ki belongkom ubulum hakajela kumta uba syang pliang ulong ru bana kaliang ka sarkar kan sapen ulong iki mar ki ba kinong ri masi kila ai jingkren hakate kasngi bana kaliang ga Directorate kan trai janai ba kan ra bun teli ki scheme ban ai kinong rep ka jela barok ko bai ulong ru ba kinong ri masi kinong sumari ki masi ki bashnai ka jingbam na kadut yo penya yo wi kadut ba kinong di dut ki dei ban long ka jingi trai lang khnang ban pen kiwi ka ni kam ya shwa bangan penkut ya kani ka jingi Rakhe ya kani ka sngi ka bakar bang ngasko dei ban pen pau ya ka jing sungu iki nong rap ki badai ki bot lom jong kani kam bat nga ai kublei lu ya ka jing don jong phi ha kani ka sngi ka jing IT ka jing shim khia ka jing shim benta jong phi ka pen pau ya ka jing job jong kani ka kam ka jing Rakhe ya kani ka program nga kwa ban pen sha hang ne bai ki mat ba phila warra bat kentiu ya kani ka kam kim dei ban long tang ke bangin susngap ndrei ban pentrei kamru ya ki ngin persyang kum ka sarkar ban pen urlong ya ki mat ki ba phila warra kawai hadian kawai pat nakaliang jong Directorate ngin trei sitom ngin trei janai ban warra bon ki scheme bat ban ai shibon ki jingmen toy ye ki nong rap jong jallahi barok away nakabenta jongi barok ki bidan lang ne ngidan laka jong ka benta hakani ka kam nedu ki nong ri masi ki nong sumar ki masi ki union ki bapher ki balum ki bapenket ki bashet bat ki basnai ki jingbam nakadon ki bapenya yo ya kadon ki nong de don bat khamtam yangi ki nong di ya kadon bangi don kam ka jing trai lang jong baro ban pen kieu ya kane ka kam ni ai ru ka jing songo ya baro ki nong shem benta jong ki department ki seng bapher ki badan benta ban play ki stalls ki badan hangne klem ka jing don benta jong phi kane ka sngi kanom long ka ba ifo ipeng bat ka ba ya tanti khadok khatwai nga ko ban ai kublei Rupang yiki khna school bat gi noi kai jong school bapher ki balawi wan benishim benta hagni ki program kini ki school gilong ka lawai bapernai secondary school ka Farando inclusive secondary school ka Grace Academy secondary school bat kentang yawai ni ai kublei ki khna bat ki staff jong ka orphanage You've given and all the hard work that